Ki sister ka seng Bethany kila rakhe ka sngi burom ki Khun Kynthei Girl Child Day kumjuh ru ya ka sngi kha jong ka Marïa ha ka jingpyniaid jong ka Reverend Sister Mavis Superior ka seng Bethany. La sdang ya ka ne ka jingrakhe da ka jingkren na ka Sister Superior shaphang ka jingkordor ki Khun Kynthei ha ka ne ka ri jongi. Ki Khun Kynthei ki long ka Lawei ki don la ka buit ka bor bat ki la ban job ya ka thong bat pynang kiew sha ka kyrdan ba shalor. Kala bynrap ru baki Kmie ki kpa ki deban ailad ya ki Khun Kynthei bakin pynang pynstad ialade khamtam hakani kari India Jongi. Hadien ka jingkren ki khna red ki layale kai da ka jingkren. Hakapor jan mir ladon ka jingthang mombati ka jingbu sentiu bat ka jingdua ya rosary bakhoj kum kadak ka jingburom ya ka Kmie beneng. So all of you, when you put the flowers, you look good, isn't it? Yes. And flower is giving you good atmosphere. You feel happy to see the flower or not? Yes. Yes?